ki khubor ka Bate CTV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ka Grace Institution Bangalore ka College Puli Nursing ka babhatam na kabanta ki khna ka Meghalaya kala play ya ka admission minta. Katay ya kalawi cluster level federation kala rakhi ka jingdap sisnem ka jingseng ya kani ka CLF jong Southern Pair cluster ka badan hapo ka snong pongkung. Hakani ka si lawan bandon lang UMLA ka thanyu ba Olan Sing Suin kumu kongsan uba Alvin Saukumi MDC kumu sumut kongsan. Kinongkit kam ka block mission management unit kirang ba snong ki dekhot ke SHG bat ki wikiwe. Layo ban pelong ka annual general meeting jong baro ki SHG bat ki village organization. La pliru ka office tre kam batmai jong ka CLF daw kongsan ba sumut kongsan. Balayo ban audio ki kum ka dak jingkemen ya ka jingdap sisnem. Happy birthday to us. Happy birthday to us. Happy birthday to us, dear CLF. Happy birthday to us. A smart and hardworking woman can develop her family and society to the brighter future. Kikam kijam lengba ka CLF balale, penkushnong lengba ki VO, ka jing thung ding, Rakhe International Women's Day, ka jing le insurance, bat ki ram lengba ka sakshan center hapo ka CLF, la yoru ban ai dawai sniang, dawai siar ya kibari jingri. Lengbagi training bingi la deryo, baro kies jingi kwa, ban wanra ka jingkelang. Ya lade, haying hasem, bat haim lang salang. Hakabayde bat kani ka CLF ka chongpi ka ba rakhe ya kani ka jingdap sisnem ka chongpi, kumbay secretary lapuli yang ni lapan snow ya ka report ka chongka. Istunat ban yo snow bakidan shibuan ki jing tray ki bapi pila yang bersam ban tray hakani ka sisnem. Istunat ya ban yo snow bakapisa ka chongpi ka buan. Nrei kani ka jing buan jong kapisa kumbang ismu tu menta kadai ka buan kawan na ka jing ai lani ka lemba jong commission, lemba jong kani ka program. Ni kerman ba kani ka ba commission kala ai kani ka nakalian jong ka office mo kala ai ki ha ka CLF ha ki SG ka BO kan amne tangkat ni. Ni kwa ya pi ba kin kampen kiyo. Kani kani ka way ka project ka ba kawan ani sa super ba pun kinarap kidon na kani ka sa super ka jomi. Bahane sa super ka don dando ka sa project ka sa don kata project kita kalong ka integrated farming cluster no. Kinero ni don kani ka cluster hi ka ba ya kinarap kumbalai spa ugot ki longyeng ni salaban ai terning hak kam rep kam regionally ba contractor ya ba pi kum ka kum ki jimbar pin sa yo ajumtoy ba per bang bagan ka project ibo ka integrated farming cluster no. Kene kembali ke saja metohi ya pi pai bahe baro haki shrong ba don kene hakani ka area ka chongi war haja blok jongi ro be tang tangani aso super dai kadon ro ban form ni kita ki poliso group mo te unde tang hangne dai bro shi blok ta shi ba tertib pi ba kini kita sudah group kin ai jumatohi pi krang ba kentiu ya kata kakamay ka jigi jongi dang ba permit ki sa group hapa dai ba ka referent dan ya ki jing di ro pa paper mo kini ki project ka ba kina bangwan hane ka blok ka jongi ba tujo ka ni ka super ka jongi ka ba ada vision kini gila ki ka bu kemut lagi scam ba kani ka jing thunu ka jongi kada ka baong ba pan pundunai ti kan jungdo ka se kan sa urlong bang ba kini ki scheme ba paper ka ba lawan ka office journal dem ba MSLS kunjo Pakamjuro kidaro kini ki waypack scheme kung ka PMFND haba di ka food processing. Ikini ro ka blok jungi kilayo kata ka jumantoy mo. Kita ki por nga jungkat mau ba nga ju ay mensim yaki bakin treshitong kenang ba kinangla ban kiyo saprang kinangla ban tre khamba namenta ka snong ka thao namenta ka imlang ka salang. Ban sno sarong pat
ba hagani kapor hang ne hapo ka thain sausun per ka jongpi naga view ka jongpi pila la on form sa kawepat kata kadika CLM ka CLM bat dingba kane pila la on form saya ka cooperative society pat but katum ka jingtip ka jonga kalong ba hapo ka than ka jongi hapo ka mosram constituency hi brokaway kiran tang kumba southly but sarong ba hagani kapor ngayo banya sakilang banya don katlang hagani kasngi ba piraki shisnam ya ka jingfong ba ka jing trekam ka jongpi but sultanat haba ngiyo snow ya ki report ki ba ki ai mene ringba is secretary sultanat ba kum ka team ka jongpi hi ki la bon kita ki program ba pila deble ha kini ki pnai ki la letno but sultanat ruban yo snow ba pidon shibon kata ka plan ba pinle kata ka jingtmu ba pidon namta ke imlang ka salang ngismutu ba shibun ke jinge shisha pimat aga jingya nanti ke jongpi namar gamde ke besuk shisha kamtam namar ba kani kalong kumbapi treman smobha namta ke imlang ka salang bat namta ke jingmentoy jong kibabun but ngismutu ba kidang dongkam shibun kita ki jingirap nakaliang jong ka sarkar but ngisutu ba kini kila jingirap ru ki ba ka sarkar ka laban ai shapi ka shom pat sahapi kumno pinchim mi kani ka kabu ka ba piyo namar ngi ngayo snow mene shepang kita ki training programs ki prepare ya kita ki training programs ki ba ka government ru kalapan ai shapi ka shome happy gumno pinokam ya kata ban ngayo so menero bangi kren ke ka ban ningkong do ka bangi dongkam kalong ban identify shwa ya kata ka sab ka ba pidon henry kam mentoy yangi langi don ya kata ka sab let's say ban sojan Henry ngile training pad dah kawai pad ke training. Kaba kongsan kadai bangin identify shwa ya kata kasap kapong bangidon. Nangta ngile bad ngi train yalade ban kampen tebet susu ha kata kasap bangidon. But ngayui ban kayo so mener kita ki program ki jongpi haga badai ban organic farm organic program namta kini kinongrap ngadong ipi habang ayo so kata ka kentin organic ngada so tenat ado kata hata namar ngadong ipi menta kani ka perthai ka menta barok ki breu menta ki be ya kata ka baf ya kata ka jingthum ka bolong organic namar menta PUE kat badon ubreu senpoi ho hospital uyo ki jimpang ki balai pujat
Coba aja. Oh, bentar. It's not SSD Mamparat. Oh, good, good. Kini kebiya. Tanya sini ni boleh dia. Presiden. Lo ayo terus SSD hoik leda. Oh, bentar. Kini SSD. Tak Kini SSD tak hoik kini छोटा सा. Tanggal ay semua depo mereka berapa Andre betatang kai bo pinongkam tangga living ka wakam ko yang dan FSI saya bakal living buat kini ki storage jo kini dai ai pimla pinongkam itu berapa dan retang ki living ai ka wakam itu nan kam ko shomki kana makan kam atra kada Nangis ya. kada Adalah bila tu coba di ini po bersing ke. Lawan kita tinggal. Atau yang Mau Cina. Kini ke size ke macam ke size ke grading, parking, grading, labeling very important.